Na Rympei U ke channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Sapriang stat kani kawi kyrwoh ka kynthoh tyngeh ka sing voice of the people party ka blathok kumni. Kibe lama pra, kibe jingwai pra. Kia ong ha komen pa unong sar snap so od ha parliament lani MP Dr VPP baula kren ha parliament. Hana kia ong ru baula thok shiti shaw Amit Shah. Hana kia ong ba komen long live VPP. Tip ma kibe bapli kim tip AA baka shiti Ricky Syngkon tang ha kana pararu tip ka poine empoi. Hana kibe ki ong ru baula ya kendo yaw Amit Shah tip ma yaw nong sar snap so od ha parliament u Ricky Syngkon hadalhi kim itho bat kim tip hero bawan na kajala ayu bat ka syak kan hit ha parliament kibe lama pra kibe jingwai pra pat ha ka komen ki ong long live Ricky Syngkon show up kapor hi kan patai yaki aka baroh bat kin kendit ban riu dir por bat kin ang kum kitu ki baperta pra ha komen man kasngi Shushu ngila bani na way na kiri orang ba jong kajela ba jones jadi alamari ulapan mi kani ka kyrwoh ka bangkum ni kumonong song shnong jong kajela meklaya ni borok ni kwa ba kajela kan yo buram hakamat ki weki jela kari India ni yale ban wat kilat kilenti kumo ban kente ya kanam ka meklaya lakadai hakaliang ka sports academics social work badan mi khamat na kabenta ka jela meklaya kabasngo si pat kalong badan single digit IQ brainless freak beberngem tang ban yakhi hasurok bat ban penki yaki paidbah ban yo nong politics hakajaka kabaw ni single digit IQ brainless freak upet pat dap daki jingduna sudah kataru ak hana ban yakhi uniu single digit IQ brainless maniac de ban late school ban pulebyang sashi sin syapang ka true leadership skills kabaya daka diplomatic ways